Kublai fi baro sa sisin pat na kadu darshan kan shulong ngi songtanat sikat day banyo banyak kenduk biang bat phi ki parlok ki jongi ki baju smart baki baju songtanat ban pet ya kan ka program health essentials ka bana ka por ka por ngi yo banyak kren bat ki panelist halor ki phang ba pher ki bay day bat ka kot ka khya hoi ngi tep ba ka kot ka khya hi ka long ka Bynta ka ba kraw Jong ka jingim ka jongi bat ngi baro ngi kwa hi bangin don ya kata ka met ka ba kot ba khya te hendai ngim la ban len ha bangi im ha ka perthai ki don ki por ki khep ki bangi kendu ki jingpang ba pher ha ki Bynta ba pher Jong ka met ka jongi te minna ka jan miet ngi kwa ban ya kren chapang ka kot ka khya Jong ka wei ka Bynta ka ba don ha ka kenthai ha ka long ka me ka ba pun ka ba kha bat kata ka Bynta Jong ka khot met ka dei KaPla Khun bat nganget scam ba kan ni kan long ka jingmen toy shibun ya ki kenthai ba ki long ka me ba pin ngap bat bet yang kan ka program ka banginyo banyak keren bat arngut ki doktor ki bedon rengkat bat ngi mentah ka studio kata Dr. C Yang Rai ibade i joint director jongka MCH bat FW government of Meghalaya bat kumju ru i Dr. N Marina Shilla ibade i senior gynecologist nginyo banyak keren halor kan ka phang tini khot ya pi ban platform khendiat banginyo banya plujigmut halor kan ka phang ti Dr. Yang Rai bakum jadi Dr. Shilla pedang sobai pi sekan ka program mentaka janmiet ti ko manglalam khmat kum tu mo nginyo banyak keren halor kan ka phang ka kot ka khya Jong KaPla Khun dengan pasha shapi Dr. Yang Rai ba pin batai ngi khendiat ngi sngo ba kan ka uni ubnai January ulong ubnai ubangi rakhe keleng satla ka perthai ya kan ka cervical awareness month pin batai ngi khendiat chapang kan kublai sibon kong bat kublai sibon ya pi ki be sngap baro kani ka news benai bening kong jong kani jong snam ngi rakhe ya kani ka world cervical awareness ti how no benai ki bon ki aka ki bangile ka ningkong ka de ban pet ba ka ni ka jingtep sapang kene ka cervical cancer ka sapriang habrokhat ki breu bat gane gare ga wei ga Bynta bangi wan hang ni ban pentep ye pi ki breu khna ba pen song tho ya ka ne ka jingpang nang ta pat ngile ru ki screening bat haki jaka ai jing Sumar ki jongi bat kum ta ter te kani Dr. Yang Rai kani ka jing thumu Jong kani ka jing rakhi pat ka jing thumu la ni ka thong Jong ka jing rakhi ya kani ka banai hapo kani ka hapo health ki bon kini ki calendar days ki sngi ki bangi rakhe kini ki jingpang mo te ka baning kong ka bang kwa ban kran spang ka cervical health la ne ka Jingkhiah Jong kani ka Bynta Jong KaPla Khun napo ka program ka jongi ngi pet ya lightly ki cancers kata kamut ka ni ka cancer jong ka bu ka cancer jong ka suntur bat ka cancer jong kata ka cervix dan ya ka bangi man batai kambanya ka kamut jong ka KaPla Khun ti belengi la ban le ikini namar kani kadai ka ba suktam bangin yoi hapo ki health facilities jongi namar kumba piso tu ne ki bon ki breu jongi ki bayo cancer tang hadu andal aslam ki one point hapo ki ni ki facilities ki jongi ban yo ya ka ne ka jing Sumar henrei da ka jing screen ye ki ni lightly ki cancer ka ba long simple bha kata ka rukom screen ru ka bangi la ban le haki sub centers ki tu ki badan support community support ki support ki ni ki field ki jongi ki snong ki jongi ngila ban le ya kani ka screening haki tu ki jakaru namar bang imdaran kam ki tiar kitar ki ba ram lane ki ba he mo ti namar kata ngisa consider ya ka kum ka one of the health days namar kini ki ki jingpang ki besar kai tang ba ki bangila ban te lakam ladangi la ban le ka screening ha ka por ka ba pia tingi so thu ba kani ka jingpen long ya kani ka awareness month kan long bet ban wan ra ya ka jingpen tip mo shaki pat ba shapang ka ni ka jingpang bat ngai scam ba ki pat ba hi menta ki don ki lat klinti mo ha do kisnong ki thau ki don ki PHC CHC ki sub centers ki wellness centers mo ha ka ba phila ban wa jing tip bat kum ju ru ban le ikini ki screening ki ba don kam nei doctor te Dr. Shilla habang ya kran ya kata ka kot ka khya Jong KaPla Khun te le sipin batai ngi khindiat
ke jingpang mo ka ba kung ba doktor mentan ila batay kendiat kata ke jingpang cancer te ke jingpang ka ba long ka ba kamlong kenrei ka ba let's say ka ba laban kata ya ka pelakon English pun ko kini ke jingpang bampong jong ka khmut pelakon dan ingi orga cervix dak pareng ke dia ke jingpang ka ba la sar la yap bun ki brio tak nam ta kini ke jingpang namar ba ki brio ki se tieng banwan ki doctors la ki don ki jing shitam la jing sothut dak met iba khendik konsait ki se wan dala long advance lin kala slam palat ke jingpang ba mla shu ban lai hendrei kini ke dek we ka cancer jong ka khmut pelakon ka bangila banyada dak pareng yong ka preventable cancer ke bala de phi tip spang jong ka bat phi let testa ban let check up shiki centers jong ka government leni jong ki private ki bala ki la ban le ki test ki ba phi la ban shamika shwa bakan long to advance leni kala kendrei palat leni kala jur palat kata jing pang cancer ba imla shuban ai ki ban penyada plus gidan skui ki test kuman ong mo ki test leni ki jing pet benya ki ba nila ban pet ban itu kono ka khmut pelakon jong ino ibriu iba kan sakala kumta te shwa kata ki la dan ru ki jinghikai bat ki jing test ki bangila ban batai ki briu ba kila ban wan shiki centers jungi shiki health centers jong ka government saki health centers jong ka private institutions lani ki hospital ba per ni hasar kila ban wad ikite kila ban kumnu kin la ban test ladi ban pek ki sedang don em kata ka ki dak kishin ban pen iba ki le sil shalis si kila ban kala cancer le bampong to kubli shibun Dr. Shilai kata ka jing pinsai jo phi kat tu kat ni chapang gani ka mo kata ka jing pang bampong jong ka pelakon ni ko pla batai mentan ka ba kamlong kenrei ketika khmut jong ka pelakon mo te hak ba yadai pa baka screening doktor yang rai mentan pla mo kita ki screening ka ka ba kong san mo ki yang kin thai bangi don kam le kani ka screening hoi khindiat la so thu ba i doktor ila batai khnang nam ta ka jing mentoi ki ba pet hatu kinda up hadu ndala yo I kidak kishin ne hatu hakanu kapor nani hakanu karta kabaki don kam malele ka screening kan hublei kong ti ngakwa ban pentep hang ni ba ya kani ga screening dai nado usnam 8000 khat prahi ni la sedang ban le dai tangba ha ka jinglong jongi ki brio mo long kat bangim pat sitom hi nyemkwa ban let ya ke screening di dakani nga ko ban pentep ya pi baro ki bay skap ya kani ke program ba ke screening kamot ayu ke screening kamot ba nyem kwa ya pi ba pin poi sakini ki jingpang nambar katangi screen lupa ya pi bat lada don kombe yong I Dr. Salamantan lada ka don kanu ke jingper kamot ngila ala ban treat ya ke tu ke jingper swa bakan kala cancer ken te Dr. Shilla hakaba maha way day kan ni pet ya kan ke jingpang jong ka pelakon te kumno ki gin so thu pat ki dak kishin na ni ki daw ki ba penlong kum ba ong mentan mo ya kata ka jing bampong jong ka pelakon na ni jong ka khmut jong ka pelakon kawai ka dakaktian paragam ki ong bal indo I brio I badan ya ka cervix leni ka pelakon tamod I ilong vulnerable ni ila banyo kaniga ban bit yun knyang jingpang HPV bagi bit ru kade tang nak jing Jongkhiah te uniu HPV pat ubon jat de kispat jat u HPV virus udon tang ba uba kam sniu ban penkelai kin ki bin lani ki cells jong kaniga jong ka khmut pelakon ba ken kela cancer lani ban bampong ki de te ki saujat te kidan saujat kita ki 6 11 16 18 HPV then re nalor kita kidan skiwe ru sa kumba santli extra nangta kita gide ki ba la ban pen kala cancer kita ki cells leni kita ki bin ki beran khmut pelakon re lada ki briup de ki tip ba u kila banya yuta ki de ban perkhat ru kamet la jong ki kan thai khamtam ki daw bar khoi kin de ba ka jing Jongkhiah ka penbit yu tau HPV kham tam lada ikna I dai kan thei di badang khana dang lung than kamet kidan kita ki Bynta jong ka khmut pelakon ki ba kimla te ban fight back ngam ong babar khoi ki bio HPV kin kala cancer
Nama kemet jengi kaya lihat ban fight lani ban lihat persyak ini. Te bon ki yap nak kita ki HPV. Dari kat tu kan ningut kum ki beriu ki ba lesi badang kena kum kerta badang kena dan ki kat lai kat sau lai Jongkhiah lai bet utu HPV tamut ketu ka kuloi te bakan ketak gitu ki ben ki badang lung haga met Jongkhiah. Nang tagi dan ki beriu pada lesi ki adon lupa ki jimpang ki ba jimpang crow kum ki TB lani ki HIV ki kum kita kila long immunocompromised lani kata ka jing ka bor ban lek persyak ya kini ki kenyang ru ka tulot dia kam kimla syo and then don kini ki bakabun sin multiple partners ru ki babun ki beriu ki Jongkhiah lang ha ka jok por nang ta ki bai kha khun bun sin ka ngo fi kan ni belai namal ba ki beriu jingi teng namal ba kim kwa ban ya penjelan kha si kha khun ka wear and tear la ni ko to ka jing mong ba ka jing kat si kat jong ka khut plakon por ba kha nei ka ketul ke de ko na ki daw ki ba ka kloi ba new HPV on kta ki ti ben ki sel sang to ba kim pen kelai ki bikin kloi ban yo ka ta ka jing pampong pat to usually ka simpor ko masipaw hadu arposnem ni ai kyang Tenrik was tunat pada kedai ba mentagi lah sedang penmit ki vaksin segini keren cepang kata hadian kita ki vaksin selini kita ki jing ITK ki balak ban penyeda ki Khun jungi Khun kentai jungi ladi ki ai ka por babiang bat ka dosage ka babiang ti kan penyeda ki bikin numyo ya kata ka jing bampong Ting iso tenat bangiyok kum kita ki jing pintip mo ba ki jing kini ki jing pensyai ni ki doktor sepang kini ka jing sitom jong KaPla Khun bat kum no ba ngin so thu ki daw ba ki dak kishen ki ba ka kentai hi ka ya lengba ha ba let's say ka mo la ban ya lengba kini ki dak kishen ba don kam ban let ban test ban le kini ki screening kum ba doktor la batai te doktor yang lai khang ni ha po ka jalla ka jongi te ha jing don jong phimo ha ka NCH bat ka FDA family welfare kat no phi e ka jing kan rei jong ka ni ka jing pang jong ka ni ka KaPla Khun jong ka thai ken ta ka kan rei bat ki wa ki don ki lokum ta ki kan thai ki 1M ji ki ni ki facilities ki ba ka sarkar ka penyo mo ban le screening ni ban yo ya ka ko mangi om tan ka awareness ban yo ka awareness ken kata kedai ka jing Jingkhiah kaba ngadan halade mo nomor ba kalong gumne napo program jungi ne screen ya ka diabetes ya ka hypertension le ka jingkiu jong ka BP but ye kini ki likely cancers ki bangala pentep mene ti ban screen ya kini cervical cancer ki beriu ki nomor ba ki de ki beriu ki basat ki bakya ni kwa ban screen bengin tip ken mo ya ka jing long ka jing man jong ki tang ba long ni hab ban pet ken diat support mo nomor ya ka khumut plakon ting ni hab ban pet ken support ti ki bon hi ngi nei long kidang randien ban wan ban le ek screening hendrai da ken ek screening jong ki kata ro ka badai tang sisian ha ka lai le ne sansnam ken wan support ki health facilities jong ni bat ladang i la ban screen bat ladang i lab ba ki don kita ki khanyang jingpang ki ba i ong i Dr. Salamantan utau virus mo human papilloma virus ti ladang i lab e kata menta ngila kampensuk susu iki pai ba mensuala da kilap ya kata ne ki hab wan sudu susulong ban ai jing Sumar ya kata hendrai menta na po ko program ke jongi ngila menta ngi long in the process ban procure kini ki instruments ki ba ngin bo hapo barok khat kini ki district hospital man ke district hospital ha ke badan kini ki gynecologist ngin bo ya kini ki treatment facilities Dia kemudian kiberiu kita hab wan seduk seni seselong kan nak kinu ki Bynta kita hab ban let bed support district hospital bat ngila ban treat iki hang tu da ka jing pet bani ajong ki gynecologist nomor kini ke screening kerja hapo kini ki facilities ki badan hapo senang di ya kitu kiberiu subo na lada ki idan kano ka jing duna
lene ganu ka balong abnormal kin hab ban pha ki support ki district hospital ti hapo district hospital pat ki don ki ni ki specialist mo ki gynecologist kin sapet maki kan ka ai ka hab ban le next te la don ka man le treatment ru ki lala ban ai ka treatment hapo ki district hospital ti ha ba dei bat kaning su thu ba ki don ki asham dei be tre ma jan ha bat ki pat ba te ye ki asha la train em ban mo ban ai ka ni ka jing bintip shi ki kan thei ba ki long kmi shapang ka ni ka screening Hai, ti ngikwa ban ai kublei hangni ru ki asa nomor ba ki bon ba ki kam ki jong ki baki le na ka banta ka health mo bar kani ka dei ka wei ka banta ken ban wan ra e ka awareness le ne ka jing tip ha po snong ha po thau regarding ye ka ne ka jing pang ti manta ka song ha pi ki nong song snong ba pin school thu bhai ka ta ba kani ka screening ka tang sisien haka licenam lene hapo ka sansnam ba pinlet support kini ki health facilities ki jongi khanang ba pinlet na kani ka Jingkhiah ka jong kani ka HPV infection saka cancer ko we ngakwa ban at nei de hoi ki wan ban chule screening dei dan ki brio ki ba kim kwa te ki ban wan ki amba ngam dan jing stom e ngam dan problem dei ki problems la ni ki jing stom kum ki kuman ong no ki jing the je khlia jong na ki kan thei jing the je bo ka ba mukot de ki dawai ki bagi la shimru ka wan shiwan nang tab de la de ki don kuman ong no mo ki jing hadin bai shongkha ki don ki ba she the snam lani ko don ka jing mi jabo ka ba Sumar ha lani ka ba kham iper kum kita ki kan thai jungi teng ki up hadut dolong kum ta te re la de ki shulik screening tamot klempat don kum kita ki problems ru la de ki wan ban shule tang tai test ndei ba hap ot ya ka do lani idi ban shupet ya ka khmot plakon bat ban shu le kita ki test lani jing test nam ru te la de ki wan ta man le ita ki test ki light lut kita ki problems ki ba let's say ki la wan la mi kata jing test nam da de shong kharu de phila pet pa de phin ibu to growth le ni tau jing mi pampong ula he ba phim la shuban ong ba ni la man penya da shu kani te kla long advanced stage kan te ki kan thai jungi ru wat ki shenrang ru ki deban kentu ye ki lok jung ki bakin late le ki screening ka screening ka de ka jing pet benya ya ka plakon shwa bakan ka la shi ka jing bam pong ti kita gi bakil akdau doktor ki de gi dakishin mo jong jingla ban yo ya kata ka jingpang te kini kin thai la se ndai shu ban am mo hadu ban poi hadu ta ka stage namala dadang dei ka por ban pun ban kha habi ban le chi doctor ne ban le ki antenatal check up par hadian bala kharu ki dei ban le mo ki check up te ho doctor kan dia ngakwa ban su at hang ne mo kalong rom ne baro kha ni te ndai ba hakani ka ri ka jungi am ki bayo cancer hi long bon ki khlat bale ki khlat number ba kala long kum bi ong I doctor sala in the advanced stage de bale ka e palat ban tep kham tam le ki balong hapo ka mat long ki bangim la ban I bale ka zanjar ye ki brio ban so tho number ba ha ka por be ki dang sedang am kinam la ban so tho nala de number ka tangi dan kam ye screening kita ki mo kumba iong kita ki jing mi snam hadin be Shanghai kita ne ki de ha kitu ki advanced stage kandal akala cancer te nomor kata ngim kwa ki bre ban poi sa kata ka stage ngin screen yela de ke nomor kam don ke jing su jing tharam dai nam don ha ka por ba kadang sedang tang kandala along advance ha kata ka por kan sepen mi iki problems kata ka ka jingma ka bakrau emo sakwe ngko ban adru ne kani ka test ka de kumalong shisien licenam kidan ki jaka bikile man usnam re yaman tahi ki ong le shisien licenam la biang hi tamba ka de ban de na do be kan thei ka dap arfwe snam shaneng lane kidan ki bo ong arsnam licenam hadin bikila snang benya shongkha supposing ki snang shongkha na do khat plus nem tamot pin la dap arfwe snam la de ka pot pin snang le kini ki routine test kini ki screening test kanang ba da phile ihman ka licenam tamot pinum yo namar kan sunum kala naka ba shuru screen shaka stage 4 hapo ka shibana arbana
kesimpuan di kisnem bahkan kelah ndela de pimlet benlek screening tamot ba ngimju kwa ba chingsha ba kibrikin wan da kila wan in such advanced stages normal ba it is kade ka bampong jong pelakon kade ka preventable lan ni kade ka jing bampong ka bangila banyada bagi brikin bit kim de banyo la de ngile ka ni ka screening regularly la de ngile testa kumba tha em ngimde banyo ka cancer case hapok meglaya Doktor Gidan bagi ni bisa insting gum ni ki ong lele dak pelakon la iu na shuweng met no la biang la ti doktor Gidan gum kita jing ong pila ban pensya doktor ka kata jing ong kalong ba ma la se em kam de ka ba ni haban berat kan every department jongi ublay ubo for a specific reason kadon ka daw ublay ubo ka pelakon ni ka jabieng ni di pen kamlang ka jabieng ka pelakon ka kti ka jat ka mod ndai ka ba ban ong ma chuweng no bating yo ja kom taru so ya hab namal ba fi ong kom tala dingin pen kamtan ka kti nung si ong od no kadang ni some good point ba kan dan dah pelakon tang ba ka de bende ka ba koj ba kya ka bam dan ka jingpang ting ilaban tang penon kam yo to ba jingdon jang ka pelakon which ka ba mde tang nam ta ban kha ban pun ya se ka don ka hormonal effect jingdon kan hormones ka di ki kenja dawai ki ba mi na ki ni ki plan jungi kan thai ki ovaries ti ka tur ni don kam hi ha ka met jungi na klem ka turu ni numlong normal ti ka de jing so thu bakla ma ki bri wan shu ong mai kam ta na pang le yu na pang sa shu weng no la de dei ka jing ta ya ka met ka ba bon jaj bon du kom mo te doktor yang nai phila ban batai khindiat mo phila batai phang ka screening kini ki jaj screening te kom ba pe tip ka pap smear bat ke de doktor ki ba la ban le kata ban shupet ka bala ban le hadu ki sub center jungi rondai ki de mi khot ke VIA bai ki shu inspect ya ka ki shu pej ya ka ni ka khut pelakon de wi tia mde bahab dung mde bahab ot nan ta kinta dawai la ke don ki changes bengil ahikai lupai gitu ki balawan training ki don ki changes ba hadian bata itau dawai tamot ko tu ke de case ke bagi haban pha shaki haya shaki doctors e bagin test bha ke man pe de shisha ne te besides kata ka VIA la ne vili kadang kowe mengisi khot ke paps nya kata kade kata kam de ke bahab od hab dung ye kam de shupe je khmot pelakon nang tan shusim dag iwi kin jadieng ban shu krut itu I khmot pelakon kin sata ha kowe ke slide kin sata si ka tu da ko microscope an pe don em taki bin la ni ki cells ki ba itu ba kin sakala cancer tika don bengi khot ke LBC liquid based cytology kata ka de baki shim ye ki kita ki cells di kita I brush ibarat bah long ba shu ta kum tu ta kita kin shooter si kita ki bin kin cells kita kin pen I la de kita ki bin ki don em kadak kashin ban pen I bakin sakala cancer kin sakala bampong tekum kita la de ki dip ade ki bala kham I tho la shisen page play tho bal kham I per ki shem da ko biopsy ti ki da ot de shemi tu Bynta ki sa test bikin confirm ka de nem de te ngi so thu ban hadian la le kini kita sala ban pensisa mo bakan don ne kam don kata ka jing bampong te tong in saya beteng su ban kli kini ki mo ki jaka ban Sumar doktor yang rai ngak ban kli she phi phang kani kam kini ke hakan ko hukom kani ka Meglaya mission cancer prevention kan pen klan mo la ni kan yarap ya kini ka ban yada ya kini ka jing pang jok pelakon kani ka cancer ha kani ka ri ka jungi kala kan rei bham baro kha hi ni tep ni I mo ki ba yeng bha sem ki jungi ki ba jan ba ni mo jan man la ki yeng ni don ni kani ka jing pang cancer te ka state ka jungi da ka jing so tho e kani ka pen ni e kani ka state cancer society kan te la bon bha ki ba ki le ki pen long camps ka leng so dong jong kani ka ri ka jungi kata ka de ko we nang ta pat ki penyo ru I ki tiar kitar ki ba kham ram ha ki jaka ai jing Sumar ki jongi te bat sakawai ka bakin le manta long man ha kani dang man ar lai banai ki la thong ye kini ki brio ki ban le ya ka we ka research regarding ya kani ka cervical cancer namar hangni ha po state jongi ne ngimpat
tip ya ka prevalence la ne what you say prevalence kat no gi jing don ken hawa ka jing la ban dan jong ka ni ka cervical cancer hamne po ka ni ka ri jungi ti maki ki la come up with bar kata ka research ka bakin le ban pen kanu ngot ki brio ki badan ni ka HPV infection akanika state ka jongi ti kumta kumong ong nolor bat ka jing penyo ka jongki ye ki tiar kitar ki ba khamram hapo penpet kene ka menta hapo Meghalaya ngi dan ye kene ka civil hospital cancer wing te ka turu ki bon hi ki tiar kitar ki bangi yo ani kini ki companies dan tan kini ki banks ki ba long ki ba bei pisate ban yo ban thiet ki tiar kitar ke te kata ka de ba ka le da ka state cancer society ka bomot ki brio ki balet chata kinam nan kaman siu pisa ban le ita ki screening nani ki test ki ban kaman lot pisa te nabenta kani ka screening but nabenta kani ka screening hapo ki health facilities kumbangi laong mane naru ki sub center hadu kini ki hospitals ki bahe dan kam ban siu pisa te nolor kata hapo ka state cancer mission ru kani ka research ka bakin le mo ban pet ya kani ka jingdan jong HPV infection ya kata ru dan kam ban siu pisa ke hi ka bale ana ka sarkar ne dan kam ban siu pisa to khubli shibun doktor nam ta ki jing pentip ki jong phima chapang kini ki lat ki lenti ki baga sarkar ka penyo te doktor shalla hadian ba ki mo ka kan thai kala alet ka screening but let's say lab ba ka long positive te ka ai ka kendon ka baning kong ka ba don kam ban aji slok ka bat ka jing tha ka ba kan le kan ka jing slok ka di badon kam ban ma ka di ban sutho ba ka treatment hatu ko por de kidang shus dang bandan tang uknyang empat dan kita kidak kishin hapo kumut pelakon kin let che ngin haban ai jing hikai ki nanta ngin haban ai jing hikai ki kumno ban yada yiki wei pat ki khod ki te jung ki nama tang tang dingi fokus tanga ka keme ru kanum long nama ngi haban hikai ki khon kan thei wadi khon senang ru ki khon senang kin tip ban batai yiki kurim jung ki lesal shisin dai ka jing slok ka di badon kambha ba ka jing tha ki ha ka shagi jaka ki ba ki la ban yo shishai ki te gi lat ban sumar ka di badon kambha namar bal dari yo ha ka por bi dang sedang le se ban bit utuk nyang le ni sedang ban sudan idak khandit 4 kelak bampong ki don ki lat bi ki la ban le ha po ki sub centers ha po ki district hospitals jong Ndai la dak la kam long advance maybe la don kam le surgery ban puj ban weng pelakon bat wengi kitiki jalin kyang sepok kepok syate tamot kan ka kam long advance kin kata ka yu la dak la long su advance ban la syutang ban puj ru ta semut ha ban le di ban le di ki chemotherapy ki dawai basu eye drip la ne bedi ki dawai cancer la ni kini ki radiation te ha ka bayad dai bat kini ka jing sumar kini ka jing pangpat ha kini ka jela ka jongi kala don em doktor kalat kalenti ni doktor yang lain kala mentai kata ya mentahi ti ki ka jing sumar ka bangi ai hapo kini ki hang ni hapo ka ri jungi ka dei bet hang ni hapo civil hospital chelong ka to ka cancer wing ya kata ki ai ka jing sumar kata ka dei kandala akala cancer ke ti ki sumar hang ni bat sapo garu health spot ki sumar hapo tura hospital civil hospital ti nang ni sa khamat pat namar bangi yu ite ga jinjar ki brio mo bakin wan nakini ki districts ki baper ban wan seru sene watla ki de yo ya kani ka jing sumar hendre ki habban penlut ka bai sa ka bai bam ka bai let ka bai wan kata ka de ka out of pocket expenditure ka ba ki dan ki brio mo ti namar bangi ya kani te ka center menta ka aila dingi bengin play kini ki day care center ka jing play gini gede care center kade hapo West Castles kata hapo Nongston nang ta hapo West Zentia but
Hoi kini atli ki bangi rambut ban le menta. Di hakani ka rukam ngile akum no lada ki brew kenya ki layo treatment nang ne po selong. Ti ki lalit pas ki senong le jong. Ti katu nomor man ko por em hable treatment ni ki ti katu ka next treatment ka ba kin le apat kin le apat hapo ki district le jong. Kumta kum bang ong mo hapo nang stan bat hapo wazante health hapo jowai. Kin le ka treatment hang tu ling ba ka teleconsultation bat kan ka civil hospital nang ni kan. Ti longkan kampen sok ki brio kan bikin hap ban wan surut seni mo tang na benta ban su ai ya kata ka nomor ka jing ai dawai ya ka cancer ni ka sempor kum bi ong mene mo ki ai drip ki ai ka sempor almost barok sisngi te kemut la hab ya wan ki bhayeng manisa bene mo ko pun bon kam ha ti henry la ki let pat hang tu hajan kemut ba mar sendap hi ka tu ki la ban let phai no siang kan Kuat ban ad iwe ngatrai mlilei pangas kuat ban syong even hapot ni grams ru kalau don ke cancer wing at least ka don hapot ka state jungi te ngatrai hang tai ru la defi kuat ban let hang tai ru ka don ka cancer wing by with so many ki tiar kita ru ki ba ki ba tmai ki dong Sumar ru ki labun hang tu te light ki civil hospital but kiwi ki centers jong government even pot ni grams ru ni la don ki lang te ngatrai ngi don bok mo ba ka jela ka jongi hi la yo ikta kilat ndai kom ba piong tang kom ba katukan istem mensuar ki bun ki bri om don lakut no kalat mo yo balet Sumar sabar ndai menta kilat bun kilat kilenti tengat nganget skam bagi parlok ki jongi kin shim ni kilat kilenti mo kham tam hi ka ba kongsan hi ka jingyada te Dr. Shalla mene fla batai khndet chapang HPV mo de lesi ka wen ki daw mo long ye ka jingpang jong KaPla Khun te ka e ka jing ya da pat na ni ko ba fla mention khndet chapang ka vaccine tin batai ngi khndet pi ka don ka vaccine ba kata ka vaccine ka de ka kenjatika ba ko mengi ai ki khlong ki tika ye ketika ka mengi ai ki khun kan thei ki ba ni kwa ban ya da na ka ni ka jingpang bampong jong KaPla Khun ti Henry kidan bunjat ki vaccines Henry yang mentahi na ka government jongi he ngimpat ai kata ban ong ba exactly ngin ai uno u strain nan ta ngin ai un kat no sen ngin ai ngimpat da longsho bah menta namar kadang don kejing ya official even bet ti kan sab permi hi ka government jongi ru de ki private institutions ki ai ki ai kini ki vaccines ki ba ai ar dos iwe le ki ai menta hadian dru bunai ki ai yang si iwe te depends ki kwa jit de kata ka ba ya dan kita ki southly kita ki jet virus ne pi dan kita ki pra kandaitli ki virus ki ka dor kan ya per kan kita dia ki private institutions nrei ha ka government ru ka plan ka don ban ai ta ka vaccine tamba kan sa roll out ndala de ya batai bah te karta pa pi ong kumno doktor ban ai gini karta ki ong ki di ban sedang ya jisha ki badang kena ka government menta kamot ban sedang ban ai shai ki teens te ka kata kin sa ai ka age ka bagi di ban ai na do ka no nang tab de la di ki ai ni ki teens tamot kan ya da lupa shwa bakin sedang ban ya shongkha ndai hadu la de ka pot shongkha mo hadu shwa ban shongkha kata kamut mentala ko mafi ong menta kibun ki tin si batang kat no snem kila long sexually active mo kila jadon kajing shongkha bat kan ni kan long let's say shim ya kan ka kabu ban long hi kajing ai maham mo ki khulung ki khna menta ki bom patip ya ka ai ru ki pat sungtho ya ka dor ka pakha ban siu mo de batang ba su shongshit khna te let's say i doctor ngan kerpat mi doctor ban ai ki jing sneng khndiat let's say ki ni ki teens mo ki ba let's say ki jing long khna ba please kim tip kin doctor khndiat pin le kata kini ki vaccines ru nei ni yakren tangi ken thai hndai kini ki vaccines phila banai ki khonchen rang ru namar ujo virus ula ban kata ya ka jumlong ji kishin rang ba ki ru ki la ban yo ya kata ka jimbam pong le sha le sisngi te wadling stress khamta menta kasngi ni yakren chphang ga jimbam pong jong KaPla Khun ndre uni vaccine phila banai kishin rang ru namar ba di kishin rang ki digi carriers li nongra evnu HPV cheki kan thai te kajing shongshit jong ki khna samla manta ho ni tip ba ka social media kala
Kalak sepriang palat baru ki kena teng yo au bir ki pat tetep bah kila tetep gitu ki kami songkan all that tien re nakaliang jong ke health ngatrang di ben kentu de kitang ikna samlaru iki pias len ki parlok jong piru ya hikai iwe ba ya long parlok tamba wat pat jam sadu tu uput ban ong ban ya songkan no te don teng ba tang ithot pat ditho ba philek party philek e la ya songkan no ha ke jing songset jong gi jing pun buat la ni ha jing songset ba philek kai tang rut chaklau tap tu itu baru koi pide benya maham ba belong hikai iwe ba ban respect ya ka kentai ke di ban respect ya sendrang kenang ba ketu ke kam pide ban e hadu pendala kam rang ba long kam he ka ruta jong ke jingmut jong perkat ke jingmut jong perkat ka kam ka jam perkat nan ta ka wei ru di ban kuntu ki kemi ki pa ama teng ila shu ailan ki khon em ai mobile da ki dang rit phim ju page phim ju screen ki page ayu ki le ayu tu pa tikani ki jing ka dika jingkut tu kedai ya ka long yeng he borok ka wei nama la ka long yeng kedai ka long yeng ka ba te breu te blai matrai nginum ailat thani ki khon jungi bekin poisha du upot bekin ya songkha pathar tu Kadehi ban pendungi gitu ki mo kumbalong ki por menchua ki por handa ha baki keme ki pa ki kran ki snang ki kraw ki kon ki kran be ka songkha songman le mental ki kumba tiang pen ban ki keme ki pa ban kran chapangka songkha songman ju ki kun ke ki soba kade ke jing im ju ki don ya ka hok ban le ka kat bomon ndai ngatharai na ka benta ka dor ju ka koi ka khya la don kam man perkhat khambun sin mo ke bala ban le Doktor yang rai ha ka ba day but kani ka mong la kran chapangka screening ka treatment mo ka jing Sumar but ha ka por badang Sumar to pila batay mentan ki sub center nu ki jingerap ka sarkar ka te ngakwa ban kran hang ni klik net chapang kani ka jingkershan ka jingkershan na ka long yeng long sam ho la se ha ka pisa pilan ka jingkershan ha ka ba day but ka mo ka jing don kam ka kanthai ka ha ba ya leng ba ya ka bakum ka ni ka don kam ka emotional support ki jing sngo ki jongka ki jing ki win ha ka jing mo per khat jongka but ka jing arta tien la kan imne kan job ya kan jing pang ne kan job tila sin na ka benta ki bahaya masam la da ki don ki ba kendu kum kan ni ka ai ka jing kershan ka ba kan ni ka kanthai ka ba yo kem ya ka ba kum kan ni ka jing pang ka don kam nakaliang ka program jungi namar ngapet ya kenika NCD but ya kenika CPHC ke bangi khot ka comprehensive primary health care ti hangne po comprehensive primary health care ki dan khat atli services ki bangi ai hadu ka shnong ki thau ki jongki ti a part of the services kade kenika palliative care lane kini ki breu ki bala pang slam kum ka jing pang cancer kum ka jing pang stroke ka jing pang ki kidneys po ki bala along crow kum mi ki to te kini ki staff jongi na po kini ki sub centers ne sisien sitio ki let ban visit gitu ki yang namar kini ki asa ki pentip sepo kanika health center but kini sisien sitio ki let ban visit iki kan te ki ai ka emotional support long ka kham jinjar hi namar ba ki dan tang ka we ka health center ha po ka snong bro ka we ndai ti long ka kham jinjar hi nre ngi persang kat bala mo ti sa ka we ru ngakwa ban kentu kan na po snong na po thau ru namar ba kham tam le ki snong ha po ki nong kondong long ngidang kham ya jan ti komot ban built ya katoka jing ya dei ken kum menta kum ngibon mengi ngilong kristan dei te kum na ka balang ru kila te ban I'm same long namar ba kum ha gitu ki pon dei ka sngo kum ka perthai kala akut mo ti enrein da kambon pat ki bri ki bala ban ai ya ki mo jing ya sngo lam ya ki jing ya kran ni ki jing kum ta ken jing I'm same komot kanwan ra ka kham penjai jai ken ya ka jing long jong ki ni ki basam mi ki ni ki jing pang Kamtam na ukurim mo hiwa songkurim kata ka de baning kong hoi kata ka de ka baning kong namar ba ngam te bha ka ni ka ri ka jungi ngi I ba tang sula adan ka no ka problem ko mot ki kurem ki bon hi ki ba mo ki yaklat lene kom ta ti kanang wan ra so ka problem henrai namar kata kumne ba pi ong ba ka ka jing sreng ka bangin ai ki khna kani ka jingi songkha
kadai banlong hadu bakin dala klan te ke jing mut jing perkat ke jong ki ti haba pila klan ke jing mut jing perkat kemut long pila adang ken ban ya kata ke jing de nomor kane kadai ke jing de ke bathamai mdei kumbat ki kemi ki kepala ne ki basipara ya katu pindaya mai pindaya yuru pimla bani pet se henry ke jingi song kapan lada pidaya kena pidaya long klut clear dia inda dantang i daw kan dia ru pila poi se jingi klan mo se jingi kulmar hiang sam te hagat long hagata ga rukom te kumnukin support ibe haga jingpang ga jing stom de henry pindala long pura ga jing mut jing perkhat pat long kata ga jingi song kha ga jong pi ga de da ga jing so tho te kamut ka kham scam ga to but nolor kata ru ledadon kinu ki jing mo ki ki jing sneo hapo ka family ga jong ki ru ki la ban support ke be kadai ban doktor kata ka bapi ong bat nganget scam hi mo bakin don ki score ki basa score bat ki bale aim de ta musu sa score mo te doktor shilla haba ni phai sa kan thai pat ka ba ban ya leng ba kan ka treatment la ni ka jing sumar kin don sibun ki jing kelam dai ha ka met ka jong ka kanum long su kum baju long te ko we ka jing kali la si ka ba ki kali la da ka ja kham tam ki barang kham khna ki barang de ka por ban pun ban kha ka jing kali la si kin ong nganang la ne ban yo khon biang te doktor phila ban pen sai khin dia de kata ila da kata ken la ki lej ka screening la ni la lab ki ha por ba ki dang dong very early stage dang sedang ba te ki don be ki treatment ki be dangi la ban yu ban fertility sparing ya mo so that bakar ni ko brio ka dang la ban penan kami ka pelakon jong ka ban kha mde ka bakut jong ka perthai ba kamla shu ndri kalawan dala advance pelat ka stage tengi mla shu ban yarap kan komi kita ndri ki don pa de ki ba lesi ki ba la de ki mla shu ban khai dala dia namar hadian mikila le ki kimo le ni radiation kunto lesi kala pentolot no ka bor jong ki ovaries ni ki peleng jing kan thai bakin pen kha khon biang ki te maybe ki don ki facilities mta ki ba ki le de ki shu ship na way te ki donors la ne ki adopt na de ki khon kom kita ken kana at least that psychology ba ki don hi khon bakin ban pet ki padal shal chi singi tama besides that nalor ki ni ki treatment ki ba ki ni ai manta ka kala ban ta kumban ong no like hormonal imbalance te ki mood swings jong ki kan thai la ni kita ki jinglong kur kom perkhat nei ki perkhat ba ngala long marwe ngadon ka jingpang kom ni ngam long shu ban ya mix ba ki we ban ya lek chenish tai ban ya to khana rum don shu kamon te ka jinglong jingman jo ka met ka pher no kai den re lada ki long haduk kata ki don ki dawai ba ki la ban lek pan ni ki doctor kin dala dep check kin ai ki dikinya kren maybe some psychological counseling la ni kren bi doctor ki bala ban suk tho ban pen batai ki balai ki long kum ni bat kum no kin come out of it bikin ni na kata jing long pen biang mo kadai kan ti kadon bi kalat la de you and the most important thing is of course ban pai shu blai kan kadai ma klem u blai te da long kanu kan nyam ru ngi den pai shu blai ha kanu no jing ya jing kung mga ju barabor hilang ba ka program nga juban bangi ki brio ngidon om tay ka met ring ngidon ya ka long jing im ka jung ire obakan thup ya ka jing mut ci perkhat ya ka jing sngo ka jung ibat ya ka rai ka kata ka bor ban rai ya ka bat la ka de ka met la ni ka de ka no bat ngidon ka mensiam ka ba ka don ka jing tip thu ya utaw nong thau la ni nong bo jung i tikni baro lai ki jutre nam ta ka khya khan hi jong mo jong brio hi shi tli te ko ba pi ong pi doctor ka long ka badai e bangin pha hi mo la la ka du nu han yam no mo pi ong ka ta ka bor ba halor ka jongi ke bala ban ai bor ai jingerap yang iru te ko nakani ka program ngaro ngaju thu hi bangaro ngade ko bai ka bala ya ling ba ka ni ka jing shitom cancer bat ka ba de ka bor jong ble hi ka ba ai bor nga ban long meng kum ni ko mangalong mentaru ti kham tam ko mapi ong doctor kita ki support bat ka we ka banga ko ban mention ko banga la yo la di ka jing yarap no kurim jonga ka bor banga ya ling ba ka ni ka ji shitom te ka long ka ba kong san ka ba kurim ko mapi ong pi doctor mde ban e no mde ban ong ba la pang tu ngam don bentai e show only one no ka we hande ka jing I support jong kurim ka long ka ba nyo bor shu shu mo ya ka kan thai bat ban yo be ka ta ka long yeng ka ba job bat ka ba san ha ki ba bun ki Bynta
Te isotenat bangyo banyak keren ya kan kapang bahwa ada si kinang bon ki jingkli doktor ngabala man kli hadin ka treatment ka bajai kan te tang mangat ka por ka lengkot than benda ka si bangin la si ko pat ka sngi la ban kli si ki jingkala ka met jong ka kan te hadin bakal ayat ya kan ka jing sumar hadin bakal ayo ka chemotherapy ka radiation ani hadin bla de poj ka baja ki jingkala ka met jong ka kumno bakan penbit penbiang meng la ka jong ka met hadin kan ni hatu ki jing sumar ki bakumno la ni ki jing penbiang ki bakumno mo ka bam ka di ka kilan met ka thia ka dam ka tre ka ta kita gibon ki jingkli bakum kita ngadang don man kli ki doktor nei la singin ya bu par ha ka par ka program ha ka bangin yo man kerpang ninyo banyak keren halor kita ki te ha ka bayadai bat kan ka program ta sila singan pha si doktor yang rai pidon ki badang pidang kwa ban batai ban pensyai kan te ha ka bokot ngasukwa ban ong ye pi ki pat ba baro ba ngindapet menta kane ka jingpang ka bangi khat kane ka non communicable disease lane kata ka jingpang ba me bet kade ka wei ne ki jingpang ba penyap e ki brio ha kane ka ri ka jungi bat keleng saudong he ka perthai ru kala kan re ba kane ka jingpang te ka wei kade ka bangi de ban so tho kade ba kini ki non communicable disease lane kini ki jingpang ba me bet kide bet bon sien hi kade na ka rukom em ga jungi na ka rukom bam ga jungi but naki behaviors ki jongi ken te mangi mo kum ki brio kat banang ya ki snam ngi i ba ka sarkar ru kala anang tre sitam ban penbiang te ba long kummen shwa ha po ki sub center jongi ngimla ban dei e henry menta ki sub center jongi ru ka sarkar kala penbiang ba ngila la ban le ki ni kita si e te ngakwa ban ye wer ki nong song snong i pi na pi ba ngin sem ye ki ni ki kabu bangin yo e ka kwat ka kya bangin let support ki facilities ki badan hajan bangin let pa screen le de nangta bangin bam hakarukom ko badai bangin kiar na ki jinglien ki basneo nangta kathia agadam ka kilan mat kita kidei ki ban pensat penklangingi ti ladangi yo ki ni ki awareness ki long kumni ni ngimdei te ban ong ba ngim dan kam ya kata long ide ban sem me gane ka kabu kan namar belai long ublai undan rengkat ban ni tangba kadai ru ka duty jungi bangin sem ha bangin sem ka khia ya ka kwat ka khia ka jungi ken kadai Dr. Shalla sikintin akintin ki jing ai jigentu jong pimo kata kan kadai habang ye crunch pang kan ni ka pang ni de ban kamau ba ka jingyada ka gilat dan kilat ki jingyada te semi kini lat jingyada semi kini kilat bat ki kabu pio ban late test pen i yele de sepak ki sub centers PHCs ki hospital ki bagi don pak ka jela jungi bat semi kini kilat knang ba pinyok kamet bakot bakya lada ka long kemi ka long ka bakot bakya ka family ni ka long yeng ru ka long bakot bakya haba ka long yeng ka long ka bakot bakya ka jela jungi ru ka long ka bakot bakya te khubleshi bon e namta kani ka por ka jong phimo Dr. Shalla ba tong te yang rai ka ba phiwan leng ba kani ka kendra ka jongi ban pensyai sigi pat ba ya kani ka phang ka ba kongsan hadu kata kata ka bangi i hi ka jingkiu ka jingkenrei jong kani ka jingpang bampong jong KaPla Khun ha ki kenthai ha kani ka ri bro ko wei kani ka jingpang ka ba ta hi ki kenthai baro sodong satla ka perthai bat ngim kwa ba ka jela ka jongi ru kan ya lang ha kata kalenti nei kumbala ya kren ngidon ni kalat kalenti ka de ka jing start bat ka jing start jong phi ban shimya ka rai ki ni ki kenthai bat ki long kme ban le ya ka screening kata ka long ba kong santam what up hadu ban la i kita kidak kishin kala ban long la dir than ka por tin la dir ka por ka ka basa ka long tang ki jing babi tin namar kata ka daw khnang bangin long kum ba ka don ka we kata ka khot na ka bible ka ba ong ka briu ka ba start ka te ka yeng hande ka ba bit ka liet no ka la ka jong ka ti tingi long ke kan ka long kme ke kin theng ni long ka long yeng om ta ka met ka jungi ka long ka ta ka kenja long yeng ngi kit ya ka long yeng barok ka we to ai bangin long kata ka briu ka ba start bat ngin sumar ya la ka kwat ka khya khna ba yeng ka jungi ka ong doktor kan long ka ba kwat ba khya ta sa sisien ai khublai ya baro arngut kini ki panelist jungi Dr. Yang Rai bi Dr. Shalla bat kum juru ya barok ki parlok jungi ki ba pet khublai shibon